Welcome to DJ Kasi Production channel. Please share, like, and subscribe, and press the bell icon. Te ngadon hang ni mentah. Te ngadon ban yetu ie kemat jongpi ba. Akan kasngi ngakwa ban kenal ye pi barok ba. Kadai kabat de jonga. Te kasngi kaba kapang ni dam ta jonga te nga ai khublei kini ki pralap prajor ki be don lang akan kapor. Ba ki yawan ban pensit pensingai lam bat ki yawan ngene ngabat de jonga. Te nga aku brai bagi dia don tangkap neru nilai nama ada kiawan bunru kadok ngatit kendiap te nang ha ba su wan kendiap kem neru ka biang baik te chua bangan ya aku brai kini te nga ai ngakwa bakin ai ka we ka jingsat begini pelok jengai kila wan ngene bat de jonga nama da dikim ai ke jingsat ngaru ngamla ban ai gaja ka dok sibit oh no ngakwa bakin ya syat nama bakilawan ngene kapol te tangkat tahi bang adon ban oh ne te mentang nya iswana ya ka jingsat na kini ki pelok jongai ki biawan ngene kapol naka kongdeng sebat ni ne balong ngene kapol